Kader bar Assembly jongka jela Manipur, bala pelong menen kesengi baar kalapan kut juborno berklam ailat cu banyetai halor ki bala jia po kejela. Hadin ba keseng kongres badan hakal yang persya kalapan kiwin puk berdawa ban penjelan ya kana jingsong dorbar hadu san sengi. Kadba ki shiphongut ki MLA ki badai na jai bedeu kuki kem shimla poi shakane ka dorbar namar ka jing shepting ka jongki yo kin sha thambor ha ki jai bedeu meitei namar ya kane ka dorbar ru la penlong ha ka jaka babun ki meitei panna kaliang ka sarkaru kam shimla la ban penbiang bor pahara bahaya ki watla ka seng BJP badan ha ka sarkar dangshen kelayaro ya ka jinglong bakloi ki parti ban shong perkhat kumno ban penyesukno ya kiteki arjai benreu wat kumno ban wat kilat gelenti ban penkutno shisdan ya kiteki jingya kaja Henry imat kanega jingyero kadaitang naga bapau sabar 4 daki kam. Kisan ngut ki MLA kaseng kongres berwe MLA naga parti JDU kila dawa ban penjelan ya kanega dorbar hadu sansngi kenang ban yo ya krenja nai bahaya ka jinglong jingman hapo ka jela. Inongilam kaseng kongres kibla donlang hapo ing dorbar thawan kila ya hala tenge wat yo chief minister and Biren Singh halor ka jing penlong ya kanega dorbar tang sisngi ban ka jing bam ailat ban ya kren halor ka jinglong jingman hapo ka jela Manipur. Kumta unong lamprang kanega dorbar uthok chom Satya Brata walaupun kut juborno ya ka dorbar hamar siteng kapor Henry kini ki MLA kila ya hala persya bat kim songhun Satya ya kanega jingle ka jongki Ujai Ram Ramesh lapo sa Twitter akau jong u daga boong bagalong ka ba ikam kai babale ikatto ka jingya bun bawan ha ka dorbar ka ruling party par kamla apan aipor shu ban fteng ya ka tega jingye song dorbar Kadau ka basyai ka bapau ka debate la ka dorbar assembly ka bu biang sa khandiat sengi ki kamburi buipo jong ka seng BJP ken pau perthailut bat kataru ahpo ka assembly sendan kenno susu uni onong ilam ka seng kongres susu kinong ilam ka seng kongres kila penkiuru ya kalamayong harajib bawan hadin bala penkut jubor ya ka dorbar klem da bupor hadu lano an pelong biang harangkat gajing don chief minister berim okram aibobi sing badya ka tega sengi la khotno ka blak de ha ka history jong ka sensyar paiba ha Manipur kanega dorbar ka batang sisi ka deru ka dorbar bakhadu jong ka assembly bapelong ladu banai leber menta usnam kum ka assembly kenong ilam kede bani kendu haman ka hendru banai Gisipongut ki MLA ki badai na jai bende kuki kem shim lapoi ha ka dorbar ha ka balabu ka phang bani kenru na ka songsuk songsan bat ba kumno bani dai ka jai bende kuki zomi badan ha impal hande namar ka jingpen kut juborno ya ka dorbar om sham la yo lat bani kren sani saphang kanega kam watla na kaliang ki persya kila dawa Kumbasis pa andru pangut ki breu kila khlat ba andru pau hajar ki pelapoi hardware keleng gi jaka ha kata ke jingya kajia apring gi jai beru meitei bat ki kuki wasdang andu lai trik banai jamang menta usnem hadu menta susu lai tu ru bakat kum ga jinglong jingman menta po ga jela kadang don apring ga jingchong sir bat ga jingya siat ru kadang yai teng ha ki benta jong ga Bishnupur district bat kiwi ki jaka hapo ga jela Manipur